Kine ki dei ki jhur kiba ngi la ïa kheit mynne. Mynta ngi la ïa buh ïa ki. Paralok, mynta ka sngi ngi don harud jong kane ka khlaw. Ne shadien phi i ka dei ka khlaw ba la awsan bha. Te mynta ka sngi ngi ïa wan shane, ngi ïa wan wad jhur khlaw. Mo? Ngi ïa wan wad ki jhur khlaw. Ka mut ba mynta taïew ngim leit thied jhur shuh na ïew. Ngi shu bam beit tang da ki jhur khlaw. Mo? Namar ngi la wad kumne. Te ngi buh bha ïa ki khnang lait ba kin sniew. Te ngi ïa wan wad hangne, ngi ïa wad na bynta ban ïa bam baroh shi taïew, ngi ïa wan wad jhur khlaw. Mo. Te mynta ngin ïa rung. Te kino ki jait jhur kiba ngi lap, ngin sa pyni ïa phi, ngin kheit bad ngin sa pyni ïa phi. Kawei ngi kyrpad ïa phi ka long ba tang da kaba phi shu i syriem na ki jhur kiba ngi kheit nangne, namar ki jhur ki don barabor, ki jhur khlaw ki don ar ar jait. Mo, haba ki don ar ar jait, ïa syriem beit thik thak beit. Tang ba ngi kiba la tip lypa te ngi tip uno ba long ban bam bad uno bym long ban bam. Te ki jhur khlaw ki ïa syriem bha thik. Ki don ar ar jait. Mo, kawei ka dei ba ki shait don kumta. Ha man la u jhur khlaw ba long ban bam ki shait don beit kumta. Kawei ka jait kaba long ban bam bad kawei ka jait bym long ban bam. Ki shait don ar ar jait. Ki ïa syriem bha. Mo, lait tang da ngi kiba la kham tip bha ïa ki jhur khlaw te ngi tip bha uno ba long ban bam bad uno bym long bam. Hynrei te phi shu peit kumtu, ki ïa syriem bha ki jhur khlaw. Ta ka daw ngi kyrpad ïa phi da kaba phi shu peit lyngba da kaba ngi ring da kine kamera, artat ruh kane kamera jong ngi kam da shai bha. Mo, namar ngim ïoh kamera kaba bha. Te sngew, ngi kyrpad ïa phi sngewbha nai kheit nai bam da kaba phi shu i syriem na kaba phi i da kaba ngi ring ma ngi. Mo, te kata kawei nga kwah ban kyrpad ïa phi khnang ba ban lait na ki jingma ki jingmynsaw. Mo, phi pat phi, te lada ki la long lypa kiba phi la tip bha, kiba la tip janai bha, phi lah ban bam ïa ki. Mo, hynrei te da kaba phi shu peit na kane ka video ki jong ngi, sngewbha nai kheit nai bam. Ka dei kata. Ma phi pat shu peit kai ïa ki jhur kiba ngi ïa kheit ma ngi, mo. Ïarap peit haduh kaba kut. Nang ba shi bynta ka long ruh kumba phi ïarap ban kyrshan ïa ngi, mo paralok, ïa peit. I kyrpad ïa phi sngewbha ban ïa peit. Nangta ïa like, nangta ïa subscribe ruh lada phi dang long kiba dang thymmai. Sa share ruh ïa ki paralok ki jong phi. To te mynta ngin rung noh, mo. Por ba ngi rung ruh, ngi rung sha kine khlaw, peit ki shadien jong ngi. Ka long ka khlaw bah khlaw san. Ka long dum ha kumte. Namar ka dei ka law bah law san, mo. Te ngin ïa rung noh mynta, te kat kino ki jait jhur kiba ngi lap ngi ïa pyni ïa phi, mo paralok. Te mynta ngi rung noh shapoh khlaw. Ïa. Er bilor. Er ong biang ïa. Ha? Mynta ngi la poi hapoh jong kane ka khlaw. Hapoh khlaw ka don ki krem ki kroh kumne. To, to. Ki khlaw bah ki shait long kumne. Mo. Long da la rung hapoh long suk bha ban ïaid. Namar bunsien ki phlang ne ki khymbat ne ki sanyum, mo. Kim lah shuh ban mih namar ba la dap da ki use da ki ding heh ding bah suda, te ma ngi pat ngi rung beit na poh khrum ding beit. Mo. Bun skaiñ rung mo, rung hapoh. Ha. Bun skaiñ. Ïa, kat lap kat ïa ka wani. Ki ding. Peit. Ki ding. Tynrai sik. Ngi ba long kum u tympew khlaw, pathi. Pathi bri. Lane long ban bam. Sa une uwei pat. Une ruh dei uwei jait jhur. Ne. Ne. Sla jong une. Ha ka ktien jong ngi pat ngi khot chakari. Chakari ong kane. Sla chakari. Mo. Khleh bad shu phan. Khleh. Sa ïu. Khleh lang bad u phan. Phan. Bha, oh, sola bha me kane. Khleh im. Khleh im wa. Khleh im kane. Te ba chet chur long ïong. Chet lang, chet lung, chet ktung se. Chet sdi de long re. Chet sdi re mama. Mynta ngi la lap sa kane ka, kano. Chem hej ong. Kane, kane chem hej. Mynta ngi la lap biang. Ka jaka ba thaw ba shu bam de. Sa kane kawei ka jait jhur. Jaka ba shu bam de. Sa une uwei u jait jhur ma. Mynta ngi la lap sa une uwei u jait jhur. Ïa kane pat ngi khot cham hej. Ha ka ktien jong ngi khot cham hej. To da cham hej ma du. Ina. Lih shapoh lih. Haneng. Jingam. Jingam. Ne cham hej. Ne cham hej ne. Cham hej ka. Kane kawei der mat da hoi. Oh, der to kane. Oh mei. Ma dei ma sor ko ma. Dei, dei, dei. Nang lem tu. Ka synrang. Oh, kumta. Nang lung ko. Sa kumne ha, haba ïoh por ban ïa wan wad jhur kumne. Long ïoh ruh ngi ïoh hi peit kumba ngi la wan te ngi la ïa ïoh ïa ki jhur. Te. Oh. Ni ki jhur. Kano? Ne. Chakari kitu, mo. Pakari. Ni dang kheit. Der pakari, chakari. Chakari, chakari. Chakari. Ngap dos ma bang ga. Bum, bum ni ka bersai ha, kitu bala bang ga. Cek, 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 cek. Cek, cek. Ma bang ha ka da. Bang ha se, ni dei la ho, haju lam. La, ong. Keno ka. Mut na, mut na la nang tu singge de. Ate phi ba mar phi ndu ni ong. Tu phi ma. Mana ni sebab na ba. Oh, ma dei phi am dei hajar ma, sigi ma. Bu phi kor ku hero ma. La de. Ha? Sir ki ma tam sir ki ma. Singgi. Singgi. Ni pat u. U sla cha chuding. Sla cha chuding. Ka jingmat une ruh ka long jew. Kane skaiñ bha. Ngi lap sa kane kawei. Kane, peit. Bum ha ka son ka, kane. Kane. Kane pat ka ïa ha por ba ngi ïa shet ka syriem bha bad ka wang. Ka long bad ka wang thik. Kane. Khut shu, khut bunga, shu, khut bunga. Shu, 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 shu. Da ïoh long ka kham best, ka kham best bha katu kaba, ka kham best bha katu kaba dang lung, kane pat ka long ka la kham, la kham ïaw, ka la kham heh kane. Tang ba ym lei lei, no? Kaba dang lung ka don la ka jong ka jingmat. Kane kaba la kham heh kham ïaw kumne, ka don la ka jong ka jingmat. Phut. La ne phut. Ka ïa syriem bad pseiñ. Dur kiba khot ka wang pseiñ kine. Ïa syriem ha bad u poison ma. Thlen ong ma ngi. Kani ma. Nangin phuh ka. Tara chai ba da, ba da. Khep, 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 tudin. Yung, yung, saram du si. Saram sa. New road de. Saram de. Ubat ka par du. Thap. Oh, la lap hi kit, nga ïohi kit, nga ïohi ïoh kit tang tang. Lap ïoh kit, ïa la ïa lap ïoh kit adei, da jukhu da. Sitei nor ba khoh barit. Kan khoh barit na sitei. Kit ba long ban bam ne. Bam long ban bam. Dei, ini. Ha? Wa. Kani ong ïoh kit, ong. Tei u. Oh, tei u, tei u ma. Ha? Dei. Dei ang. Dei, dei, tei khoh. Te paralok ngi la ïa lap ïa u tip khlaw. Ngi ïoh khyndiat khynsoit, ma. Ïa lam. Khlaw di nan te, di rek ki. Som. Ap ngan pyni phi mynta mo ngi la lap ïa u tit. Di khu ni ma khei. Di khu ni, oh, ar lai lai do. Da mau ni, oh, pher, deru ni pher. Ni khoh u barit. Pher u ho he, cek. Oh. Boi khu bau longor bam de lo. Ngam hai ma. Nai ber jo ber tersong tu. Tilap duk ta de. Tersede long phi do. Ini de. Ni sla jong ngi. Ïa une ruh ngi shet pyndonkam ha kaba shet jhur. Te mynta ngan kheit ïa une. Ngan kheit tang ñu sla. Kheit ñu. Ne. Ha ka ktien jong ngi ïa une ngi ïa khot u sla chachu. Ne ha ka ktien jong ngi. Khot sla chachu. Ngi dei ta u sla chachu. Ne. Ne. La mau subang, masau. Ka jingmat pat, ka jingmat une ka long. Long jew. Oh, paralok, ïa kheit sa une u jhur. Jhur mi, u long jhur mi. Ïa une u sla jong une pat, long ban shet jhur. Kheit, kheit, kheit. Nangne nang duna u sing mo tu. Klasi sang kya ni. Ha? Klasi. Itu ruh chet ki ma. Chet ki ma, tu bu es tu han ni. Mantap suah ni. Ba ngi dang ïa wad. Ngi dang lap sa kawei ka jait jhur, mo, jait jhur. Ngi lap sa kawei. No, no me. No, tu. Rukom long ka ni he. Ine pat ma ngi shane ngi khot ka sla tyndir sier. Sla tyndir sier, mo. Wat ïa sngew ei paralok kum kine ki dei, kum kine ki jhur kiba ngam ju ïohi kynrei te ngam lah ban batai ha ka ktien Khasi, mo. Ki ïa khot kumno ïa kine ki jait jhur hynrei bam ki bari khynrei ngan shu ïathuh beit ïa phi. Ïa kaba ma ngi khot shane, ka mut ïa kane ngi khot ki tyndir sier. Ka mut kane ki kham bam ha ka por ba ki mut sha tu mei tu. Lait khunlung. Por ba ïa, por kha. Lait khunlung. Kha khunlung. Bam ri khon. Long hyndai shait bam ki da kane se. Ha? Tyndir sier sia jong. Ta shait bam ki. Ha? Blu piet di ai ki kat sen. Shait lang ba kdoh je bang bang kam. Biang ha se smat sier ka ba kdoh de. Kam. Ngi lap sa une u jait soh. Ïa une ruh ngi pyndonkam ha kaba ngi ïa shet jhur hi. Ne, no me. Khlek chutney. Ngi ïa une ngi khot u sohngang, sohngang ong ni. Sohngang ding mong se. Ni de da khlek chutney ruh long hi. Da shet jhur ruh long hi ong. Ka da khlek chutney hap lem hap phon shuwa. Hap suk shuwa. Ha? Hap suk shuwa. Hap phon se. Da leit sa khleh tungtap. Ong. Sa khleh lang bad u tungtap. Ka jaka jong phi don um, tip ha ka jaka jong phi don um ïadon kum une. Ne peit. Peit, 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 peit. Une u ïasyriem ïa u soh baingon. Mo mei mo. Haduh u sla, peit u sla. Nangta une u ding ruh, u ding ruh, une u ding ruh u long thik kum u ding soh baingon hi, peit. Une u sla ruh. Une u syntiew ruh u long kum u syntiew soh baingon, peit. Une uba dang syntiew, une u syntiew, une pat u soh. Peit, u ïasyriem bha bad u soh baingon. Ïa lehse u lah ban dei u soh baingon khlaw ruh. Te tang ba une pat u long pyllon pyllon kumne. Jait jhur paralok kiba ngi lah ban ïoh na khlaw. Kine ki jait jhur ngi shu ïoh ei. Mo. Ym dei ma ngi ba thung ba tep ïa kine ki jait jhur. Te ka mei mariang kaba la ai sngewbha ïa ngi. Mo. Ka mut kum ha ki por ba ngi duna pisa ei ei. Ngim don pisa ban leit thied, ngim don pisa ban leit thied jhur na ïew. Te ngi wan sha khlaw kumne kein. Ban wan wad jhur. Te haba ngi rung sha khlaw, laiphew jait ki jait jhur ngi lah ban ïoh na khlaw. Laiphew jait ki jait jhur kiba long ban bam. Bun mynta kiba dang don, bad don ruh kiba la duh jait. La ïeng duh jait ruh mynta. Bun ha duh jait. Ha? Bun ha duh jait. Bun no. Nga lap ïa kine ki bilor. Te kine ki bilor khnang ba kin ym pynsniew ïa ka mei mariang ka jong ngi, nangta khnang ba kin ym pynmynsaw ïa ngi. Te ngan pynbuh bha ïa ki hangne ha jlor jong une u maw khnang ba kitu kiba namar ki don ruh kitu ki nong ki khar kiba wan tam bilor. Khnang ba kin ïohi bad kin wan shim ïa kine. Te ngan buh bha ïa ki hangne. Kumne mo. Ta u don ruh une u jri. Te ngan buh bha hangne. To. To. Mynta ngi la poi ha jaka ba don kane ka shyngiar, shyngiar. Dei thah bha, don bha, bha. Ha? Ha? Don bha. Shyngiar. Ka jingithiang jong ka haba ngi peit mo. Haba nga peit, shisien peit ïa kine mo. Ka pynkynmaw ïa nga ïoh lehse. Ka ki mynnor kiba la leit. Ka shyngiar kaba la shna, kaba la pynwandur. Tang da u siej. Mat, mat, mat. Mat. Ya, deh, pi. Nah. Ngan sait khmat sa ma nga ban kham pyngngad khyndiat. Kane ka dei ka shyngiar. Ni. Ni, ba shit palat sa kwah dih ïa ka um. Oh. Kane ka dei ka um kaba khuid. Um kaba khuid bha haduh katta katta. Mo. Ki um jong ngi shane. Hooid, donkam hi ban shet ruh mo, tang ba long nga lah ban ong ki dei ki um kiba duna bha ïa ki khian jingpang. Namar shane ngi shet ki um ki bym shet ruh long ngim ju lei lei. Mo, ngim ju lei long ngim ïoh pang. Kein haba ngi dih ïa kine ki um ruh wat lada ngim shet ruh. Te dei nangta kein nga tip la long kine ki um jong ngi shane long ki duna khian jingpang nga trai. Wah. Te mynta ngi la ïa khreh noh ban leit sha ïing namar ïa ki jhur ruh ngi la ïa ïoh bha mynne. Te mynta sa tang ba ngin leit noh sha ïing. Phi sam sar phi ma? Ha? Sar phi wan ite de. Paralok, kine ki dei ki jhur kiba ngi la ïa kheit mynne. Mynta ngi la ïa buh ïa ki ha la ki jait pa ki jait mo. Te peit phi la i kumne ngi la ïa buh ïa ki ha la ki jait ki jait mo. Te kine ki jhur ki don la ki jong ki jong ki jingmad. Don kiba long, don kiba long ki long blat na ki jingmad mo, ngi la long ha ka por ba ngi bam, long ha ka por ba ngi pat shet kein kata. Don kiba jew, nangta don ruh kiba buit mo. Don ruh kiba long lam kthang kumto mo. Te ngan pyni phi hajan. Kano jait jait jhur ngi la ïoh. Une u dei u tyrkhang. Une pat, une nga tip tang ha ka ktien jong ngi, ïa une ngi khot sohngang. Ïa kane ruh ngi tip tang ha ka ktien jong ngi. Ïa kane ngi khot ka chasih. Kane ka chasih. Une pat, ïa une ruh nga tip tang ha ka ktien la jong u, jong u chachu. Chachu lymprop. Chachu lymprop. Kane ka chait lihman. Kane ka dei chait lihman. Don ruh kiba ïa khot ka, ïa ne, ïa ong hi. Chayong. He? Chayong. Chayong. Chayong nangta. Kin gi lok se. Ne u tit. Ne u tit. Nangta. Ne dei ka, kane ruh nga tip tang ha ka ktien la jong. Tyndir siar. Ïa kane ngi khot ka tyndir siar. Sla tyndir siar. Nangta kane ruh nga tip tang ha ka ktien la jong. Ne u dei u chakri. Chakri. Ne pat, ïa une ruh nga tip tang ha ka ktien la jong. Jinu? Sla chachu. Ne u dei u sla chachu. Don ruh ki khot u chachula. Ong? Chachula. Kane pat, ïa kane ruh nga tip tang ha ka ktien la jong, sa kane kawei. Chamahej. Kane pat ka chamahej. Don ruh ki khot chamahek. Chet, chet ba u cha ba. Une dei u chachuding. Don ruh ki khot chachauding. Ha, ne. To, kine ki paralok ki jhur kiba ngi la ïoh mynne. Mo. To. Kano jait wei. Wei. Ar. Lai. Saw. San. Hynriew ba u tit. Hynñiew. Phra. Khyndai. 10. 11. Te mynne ngi la ïoh ki jhur haduh 11 jait. 11 jait jhur ngi la ïoh na khlaw. Mo, ngim donkam ban thung ïa ki. Ka Mei Mariang ka la ai sngewbha ïa ngi. Ngi pat ngi shu ïa leit. Ngi pat ngi shu ïa leit kheit. Mo. Te ïa kine ngin buh bha, ngin, haduh kano sngi long ban buh kine me. Taïew nong long ma. Ha, lada ngi buh bha ka mut haduh shi taïew. Ngi wat lada ki long ki jhur slam knar haduh shi taïew dang long ban. Te ka mut kum mynta ka sngi ngi lah ban shet da une. Mo, mynta ka janmiet ngi lah ban shet une. Lashai dang step ngi lah ban shet da une. Nangta ha ka por shiteng sngi ngi lah ban shet ne long ha kata ka dur kein paralok mo. Te nga tharai ïa une u jhur ngi la dap bam haduh lai sngi saw sngi la dap hi mo. Mei. La dap. Dap mo. Dap ni. Te ïa une u jhur ngi ïa kheit na bynta ban ïa bam haduh lai sngi saw sngi. To, te. Oh, kong Duh, phi don ei ban ong. He. Ong se. Ïa, kwah ïarap re subscribe je. Subscribe, like. He. Sngewbha ïarap subscribe, like. He, nangta. Bad share ruh. Ne. To. Gumi ruh. He. To, biang to.